Ka Phoebe Dil Nongrum kalayo pediang ya kanam vice champion hadin bakalayo ya kajing job ha kajinga ko penher kali ha ka kerdan jungi kinthei balatip kum ka blue band FMSCI Indian National Rally Championship Season 2025-2026 kabala long Hanashik Maharashtra. Kani kanong ya ay reng na shlong kalala ban pendap ya baro ki hinriu tili ki round jong ki jinga ko bala penlong hagi jaka khoru khoram babun jat. Man la ka round ka day ka jing tenju na ka benta jongi kata na du ka linti ki ba jam hadu ki linti ki ba khoru khoram ki ba shem jing henry ka jinglong ka ba yai ne scam kalong ka ba kong san kala ong. Na kalyang ka Meghalaya Motorsport Society kala ay ka jinga ro halor ka ni ka jing job ka jongka da ka ba penpau ru baka day ka jing ay mensiam ka ba kraw na ka benta ki weipan. Ka President kong Easter Giselle Karkongor kala ong baka jinga shimbenta jong ka Phoebe Nongrum ka peni ka jing klan ka banang roy ha ka ni ka jat jinga ko bat kumno baka jing ay lun ka wan ra ya uso jong ka jing job. Na kalyang ki bor badai kmi kila kado baka ni jing job ka jongka kalong umau jam na kabentai kinong ya ai reng hapdeng ki kinthei bar ka jing kin tiu ya ka ni ka jat jing le kai hapu ka than shatei la mi ngi jong kari.